Pelis Kawan Rashapi, Yaka Kod Yara Papura, Ka General Studies Paper 1. Pinking Atiari Lade, Naka Pendaki Competitive Exam, Kum Ka MCS, MPS, Bat Kiwe Ki Allied Services. Kat Kum Ka Syllabus, But to my tam, Jong Ke MPAC, Araja R4R. Pila Ban Yo Yaka, Na Kitukan Kod Paro Hashalong. Ki Nohikai School ki Bahapo Kashatri, yung ka Federation of All School Teachers of Meghalaya, ni ka Fastom, akas ngi palay, kilapan bana, ban penlong de kajinya lang pajba, haka arpo terik luber arajar apuar. Ban shim mi kirai jinya ki, persya ya ka jingkuman yung ka sorkar, halor ki mat jing dawa ki jongki. Haba kran bat kinong tok kubar hasilong press club, ubasan bon jungay, ubedai u organizing secretary, ulai tu baka sorkar hadu mentah, kakempat pan urlong ya kimat jing dawa ke jongki kata ban kentiu no ketulop ke jongki bat ban kentiu kerdan kum kino hikai defisit Pastor kabare ka seng ke jongki no hikai school ad hoc kabare ka seng na usnem arhajar khat khandai naga benta bandawa naga sarkar bangin upgrade ya ki school ad hoc sha ki school deficit dekai ka bangin kedan menta sani bha kalong ba hau bena January baru apiatip igi pras bang rapelong ya kejing yaki ka bang rapen bena na duka khat nyau tarik andrai ha ka kat pra tarik ka sarkar ka lapha ya lau jong nomi khmat ni la banong balong secretary jong ke education ban khat ban ya kren but unong ya lam jongi president kemut na ka penta ki kam ki jongi but ha ka ni kejing ya kren di nakaliang presiden ulah submit ila ka jong ka memorandum ka proposal kepada jong ka Fastom naga benta ki jing dawa ki jongi bat ndrai menta hadu arbanai ni tip ba nakaliang jong ka sarkar kam sim lale ai tang kendiat ru alor hini ki jing dawa ki jongi lani tak bakin ya keren para makiru komut kadang susah be hasui temenin gasni ni la pelong ya kata ka meeting ka bakerke jong ka CEC meeting nila banong but hakate ka CEC meeting nila rai da kaway ka jingmut ba ngin pelong no ya ka general meeting hakani ka singing kong ka banwan ka artway tarik hangni ha state central library hakapor khatway baje minster kata kalong ka rai jong ka CEC na marba ngi soktu ba nakaliang jong ka CEC member hadin bangilayat ngi soktu bangilay kendo mau jungtut ubahe te kamut mentangi dan kamno ya gaji arab jogi no hikai bat ki balai kersan ni nanduk ni kisnem ke baladat bat karai ke bangin siam kata kasni kalong be karai ke jogi no hikai ki bobun te ka baar pat kalong hni ba ni wan hni bangin kerpat ya ki para no hikai ki jongi ki badai ki no hikai nanduk ki no hikai school ad hoc ki badai jong ka lower primary ka upper primary ka secondary bat ki higher secondary bakin yami syakmat banwan syakatai ka jingyalang kabang dan kam man kran hangni kalong ba tongin ya berat no ya kani ka jing snow ya pher hakita ki kenhun seng namar bangi tip bangi dan lalaki jong ki seng ila manlong ki ba pher ngin berat no hendrai ngin wan syakatai ka general meeting kamut tang na ka benta ka jing dawa jong ka kapo ka jongi namar baro ngitip ba hinohi kai school ad hoc ki long ki balasya iben ba ha ka sarkar ngila ki bamju perkhat na ka benta ka jing ka jongi namar ha ka perthai ka bangi im menta ni ekran ya kata ka jing ki udor ki mar ki mata jingyo jongi nadu bangi sedang banjoin hadu menta ka sa bi kumju bat ka balai pat ka bang kwa ban bu jing kerpat hang ni ka long ba ya ki nong penyat jong ki school kamut ka ki school management committee kila bandai ki school shimen kila bandai ru ki school ki bla penyat da ka snong kila bandai ru ki school ki bla penyat daki mission ki baper ni bu ya kani ke jingkerpat hakmat jong kini ke management gamut ba kim perlait lut ya laki jong kino hikai laki don ka mensim bakin wan sya kani ke jingelang lani bakin ya sim benta hakinu kino ki program ki bafer jong ke federation namal ladang ya kran ka bakut ngitip ba ka jingsiu ka bangiyo ka babun ka daibik na ka sarkar bat na ke management gamut ki yarap kindiat kan sai tiada mat kata-kata kumun ngi kerpak rit hakmat jong kini ke management ba kin ailat ye kino hikai ke mon lai lu jong ki bakin ya mi syakmat bandawa yala ka jong ko hok namar balada ka jingsiu ko biang nila banong be ba kini ki school ki ba penyat daki kenhun ba per kemut kin yo
ya kino hikai ki batbit lada ki ban kam hadien habot